Ka jingpule na ka kitab uzekharia klanonga ba ar kad khot khatsao hadu khat nyo. Tur wai bat do risa kanong ba zion. Ngan wan bat ngan shong hapadeng jungpi uong utrai. Bun kijait pinriu kin yawan yeso bat utrai hakata kasngi bat kin salong kipat jonga. Kan sa shong hapadeng jungpi bat pin sa tip ba utrai kipat ulapha yanga shapi. Utrai unsa ya miang ya ke Juda kum kanong kinti la jong hakari bukhoy pat ke Jerusalem kan sulong biang kanong ba ulajit snap jar ko khun benriu baro akhmat utrai na ba ulami na kajaka shong bukhoy jungu ka ktien jong utrai kasam na ka kitab juden klenong ka bakhat lai kat khot khat fra hadu khat khendai te u sia ulaong haka ko khun Pilong kabala kerkhu da Blei halor tam halor ki kinthei baro hakapar thei long bala kerkhu utrai Blei ubala thau ya kabeneng mat ka khendo ubala yalam ya phi ban krai tabak ya ka khli jong unong yalam kinong shun jongi ka jingshin ya papila don kan omja na ki do nu jong kibriu kat ba kidang kan mau ya kabor Blei Ka gospel kat kum ulukas klenong kaba ningkong kat khar arphun riu hadu lai phupra. Ha upnai pahen riu jong ka jingpun ka Elizabeth. Blei ulapha ya angel Gabriel shah kashnong ha Galilee ka bakarteng Nazareth. Ulara ka khubor shakaway ka thay soti payati ktien bat uway ubriu bakarteng u Joseph na ka jaj u David. Ka karteng kata ka samla kalong mar ka Maria. Utau angel ulawan shaka bar ulaong kublei kabadap da ka jingai ai utrai udan bat phi la kerkhu kerpang ye phi na padeng ki kinthei baro kamaria kala khuslai jingmon ya kata ka khubor u angel bat kala lingo kamot ayu kata ka jingkhu blei ju u angel ulaong haka ko Maria wat shaptieng na ba blei ulakmi ieid phi pin sapon khun pat pin sa khao khun pat pin sa ai kerteng jisu yu on sa long ubak rao bat an khot u khun jong u Blei u khun jong u ba hakli tam u dry u Blei un ai u ya ka khets im u daben u khpa ju u on sa long sim halor ka ying u Jacob shijunam bat ka hima jong u kan om kochu kamaria kala ong ha u angel kalong ka thei suti kumno ken kane kala banlong utau angel ula jubab umensim bukhui un sa hyar halor jumpi pat ka bor jung u bahakli tam kan sa ka ser new yupi na kani ka daw ya uta u ba an kha na phi an khod u khun u Blei hakmi ka kur jumpi ka Elizabeth ya ka ba la nyo ka balingki menta kalapon ya u khun shinrang la Henry ubnai wat la kalatamen namar omdan AA kaba uplay omla bane kamaria kalapai ktien kalong ka shakri utrai ai kan urlong hanga kat kum phi la ong bar kum ta u angel uralit no ka gospel jong utrai